Keren ya jing Iatylli. Pila dari Iatylli Mizo Piro. Dari Iatylli Punjabi Piro. Dari Iatylli Nepali Piro. Dari Iatylli Garo Piro. Ban Phin Iatylli kejap beri kam long. Bang keren ya jing Iatylli. Pila dari Iatylli Mizo Piro. Dari Iatylli Punjabi Piro. Dari Iatylli Nepali Piro. Dari Iatylli Garo Piro. Ban Phin Iatylli kejap beri kam long. Bangan keren ya jing Iatylli jong kejap beri Phin Ubah Ardent Uba senior. Ubah Kim jingmon. Racist. Kapan dari Iatylli kiwi kejap beri pak Piro. Piro Mizo tu bei Iatylli. Naga tu bei Iatylli mo. Punjabi aku tahu Punjabi temlong. Bei Iatylli. Garo bei Iatylli. Tapi Iatylli mengipak kejap beri ke Ardent Uba Kim jingmon. Ardent uri bolong komunal. Hai ni bakalah apa kumta. Kamdi kan kom perkat jungi apa bakalah. Tema kata orang ngaso hang ni kan. Abang idon kam ka Voice of the People Party nama kata ka kwaban teh ya kejap beri. Ka kwaban ya sloban Phin ban kedo. Nginum salia ban kedo ya kejing bakalah jong kejap beri tambahan ngin kedo dak kemen sim juga jing. Om bangin penrem dengan ngi bakalah pikan itu. Kam long tongin happen baik. Mo. Ban ya bangi pun bat bangi syukran sniu na London ba bangi keren be abashit abashai. Larangan ngan ong ipi ngai itu ipi. Balarang i bakaru komya jfi ka bakla na kani ka bangai i mendane. Ngan walat bangani kendu i Ferdinand mo Ferdinand te ka bakla te kai mat ka. Kata ka di ban long kai. Bat ngan te Phin sutu nganum keren sniu ipi nganum benye pi da tu kana long kunum tu menta ches. Ngam de gin ban long kumta. De ban wat kala bangani kendu ipi no beri kum di jai ipi. Te katakan ka di bangin te. Ringi keren ya ka jinglong jong ka jai brio. Ngarung adi ubenta juga jai brio. Temat ngasokia. Te lari kini ki bet jirenti. Nomor kadi ka jingya linti ka jungi ru kam de ka ba ngarang shu mudur sian lani dang sedang dong arajar sipo. Ya kadi ka nongrim ngal adet ban terwana du ka kandai spa kandai pondai. Haswa bangin ya klat lok bat ka spas nem ka barim bat bangin rung sha ka spas nem ka thamai. Haka lai poetrik no para kandai spa kandai pondai. Ni perlong ya ka jingalang. Hapo YMC mau har. But lai poetrik ka kisu ka pelong da ka concert ni pelong lai poetrik da ka jingalang. But aka ta ka jingalang ni khot yo pastor, yo father, yo home minister, businessman seng bahalang. But ngi bu ka team. Aka ta ka team ka de ka hok sha ka hajar snem ka bathamai. Klem ka hok ni nam laban poi no kumba ka mo tin ko hok ka kenti ka jamri. Lada politician lani polka leaders ule hok ela ka kamram businessman ule hok seng balang ke le hok ki nonglam niam ke le hok ka riji kan kiyo monadu khat khandai spa khandai phandai ngila bret ngila troa ya ka nongrim ka bangieng menta te mentaru ka nongrim ka de hok klem ka hok hakil yang baro nginam laban poi menta ka nongrim ka jingi mo la seng nongrim ya ka BPP halor artli ka nongrim ka nongrim ka banung ka de ka sencha khara ka bakhoi kanong rim ka baar kari ban ya dai ka hok long try bat ban pen scam ka hok long try jungi utrai mulu utrai jaga bat ngila da ongru klem da leben ya ka hok kat kum kariti sencha jong ka sarkar India ya ki wipat ki bamde na ka jam riji ki bla shong ki bla he ki bla pon ki bla te ka ek ba don kam manta kalong ba ni habban persotu ya ki nong shong shong jungi ki try mulu ba ngim de bandon ko tukur kom perkhat ka bakhim ko baong habaong lajak ka bomud salansar excuse me kidon gi bala kha bala he lapun kare ka kamram jungi bani dai ki kare ka kamram jungi ban le bhai ki mo ki bala ithu tangi gani gari ki mithu ya ka wei pat wala kim de na ka jabri jungi mala kha ya ki pateng ha gani gari jungi kanomlong ka ba ublei un smobhal adangi shu ong ya ki baro ki basniu lani ban be dot kita baro em kum kata tenri ban khangla phi ya ka jingrung kerthep jingki wei ke ngi kran ni ka jingwan rung boys nong jingki wei pat chagari ke jingi kini ke brang rung thmai ha ki shi ni ki khatsan gar phos nem ki absan snem le singala manong kini ke bla don du handai kulong ko ma hang ni ar ki sung thu ba ki o ka ta ka jingara ka jingi kiru ki sung thu ba ka jingwan boys nong jingki wei ka ta wa ri kiru
kata wadi kayo kot ke jengki mensua ki dukan khlajat lesi dukan dekhar ki labon tang shi spatli ndai minta kimi digi hajar menu ba syakta kayo kot kitu ru ki syakta te kiru kin ai ke jeng kersane ngalai kenu bon ki wei ki jai mendrio kyong ni so tho ba ka jeng ki ke jengpi mo ka ik be fikran ni ke influx ke fikran ni ke ILP kani rap wadi ngiru tenrei kimnut ban mi syakman kamdi ke besuk ki bakin mi syakman ndai kitu kita kiba la khala pun la he akan ke snong ki suthu ya kan ngrim ke jeng kim persya ndai ki ba pen preng khubor pen suthu bakla kiri hi ki jong ni ken for political gain ken ma ha ka VPP kalong ka trend obviously hi ken persyang banwat kelat kelinti benong mo kumbalong man kanika election hapo nong krem constituency udon we candidate ubalik ki jaka ki basyong bun gir khar wong utu uno job utu Phin sya belon ma phisa ber khoi ude bo isi ubashun khar kata kadai campaign ke jong tau candidate one part syakani ka jaka mo syakani ka jaka badon ki khasi wong utu warden udi i dakhar long bi tangban persuthu bakala namar bele hana ba hakapor bo file nomination o penangkam da lawyer ubam de khasi te bi hangni kidi persuthu in kibrio ni ngimong bangi shon dakhar shon bam de khasi dengong ni khang lat yaki wei ki mender ki bon sakari jing ban le trai khle ban kurup ya kam ka jam ka jing ka baktaru ya kam ka jam jing ki wei ro ki bam de khasi kali kali ka jing ndrei ban ai ka jing ra kali ka kam ram jing ban ai ka jing ra ya kini ki bala khala pun ni telar kini ki yo ay ka message ka ba nangi ke ka ba shani kin suthu bat ka ba ar pat kalong pa kani ki kali ka jing nim dan da koi pa kari ni jupen suthu nagaleng jang marmet nga jupen suthu i kini ki wei ki bala kha ka pun ki bam de ki khasi ngau tang ka wei medi ban tip ba kani kali ka jing malak kha hang yame hang ni tamba memla ban long khasi tamba kha yame hang ni medi hu khla ja tege ke badon ka mem medi tang ban mendei ban suthu ban ithu ya kata ban recognize bangi di trai snong ni mai ka respect ka bade bana yangi mo ka bangi di ben yo kum ki trai muluk trai jaka kanam nang gono ka jinga phera pring jingi ban me kata ka jinga mo ka jinga tungkho le me persyang ban pidi bore kata tangi num sya